khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun ki nongñiah kali tourist ha ka jylla ïa kaba la tip kum ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, hadien ba ki la dep ban shong ïa ka jingïalang kaba la long ha ka 3 tarik u Nailur 2025 ha nongbah Shillong, ki la shim ïa ka rai ba kin ïakhih khlem buh por ha ka 16 tarik u Nailur 2025, da kaba khang ïa ki kali tourist kiba nabar ba kin leit buh ïa ki nongshangkai pyrthei sha ki jaka leit shangkai lane ki tourist spot. Ka kynhun ka la shim ïa kane ka rai hadien ba ka por ba ki la buh shi taïew ïa ka sorkar ba kan khot ïakren ïa ki. Kane ka rai ban khang ka nongbeit thik sha ki jaka leit kai bad kam don kano kano ka jingpyrkhing ban khang ïa kiba wan kai sha ka jylla. Na ka liang u President ka kynhun u Bah Rikaldinus Dohling u la pynshai ba yn khang ïa ki kali tourist nabar ba kin leit buh ïa kiba wan shangkai sha ki jaka leit kai, bad lada ki wan ruh ki dei ban set noh ïa ki kali sha ki jaka sah kum sha ki hotel, bad kin shim noh da ki kali tourist napoh ka jylla ban leit buh. Kane ka jingpynbna ka kynhun ïa kane ka jingïakhih ka long ban pyni ïa ka jingsngap manman ka sorkar ïa ka jingdawa jong ka kynhun na ka por sha ka por. Kumta ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh lada jia ei ei. Ha katei ka sngi kin buh ruh da ki volunteer ban peit pyrman ïa ki kali tourist kum ha Umshyrpi, Umtyngar bad kiwei kiwei ki jaka. Bad lada lap ka association kan pynphai noh ïa kine ki kali lane kin hap ban ap ha kitei ki jaka haduh ba ki nongjngohkai pyrthei kin da wan phai. Ngi la pynkhreh ïa kane jai la mynta la ar snem. Ngi la ïakren bad ka government, government kam shym response. Hynrei ka ai pynban ïa ngi ïa kata ka wet blanket kumba kren ba por. Ngi la ngiah te ïa ka jingkylli jong phi kan jia aïu. Peit ngi la ong ïa ki, ngi ïa kumba la kren mynne uwei na ki nongïalam jong ngi ba kane ka movement jong ngi ka dei ka non-violence movement. Mo, sngewthuh trai baroh ïa kata. Ngi da kyrpad rit ïa baroh kito ki outsiders vehicles or tourist taxis kiba la ju mlien ban ferry ïa ki tourists sha kito ki jaka bapher bapher ha kane ka ri kaba itynnad jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Namar kata ngi kyrpad na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi ki trai muluk, ki trai shnong, na ka bynta ka ïoh ka kot, ka bit ka biang, ka kamai ka kajih, na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Namar baroh mynta phi ngi don kamai ïa u, ka jingkamai mynta ka la ring sdot lut. Namar balei ka government kam don kata ka policy treikam ka jong ki. Kaei kaba pynlong ïa ngi ban shim ïa kane ka sienjam. Ngi ïohi mynta ba kane ka tourism hapoh Meghalaya ka la nang kiew irat. Hynrei ka revenue nangne ngi ïohi ba ka shu tuid shabar. Kam shym la neh hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi pynlong ïa kane ka jingïakhih kaba jai jai. Kumba ngi la pynbna bad ngin ym kynran dien ïa kane ka jingpynbna ka jong ngi ba naduh ka 16 tarik mynta u bnai, kane ka joint action jong ka committee jong ngi, jong ki tourist taxi baroh jong ka jylla Meghalaya, ngi la shim ïa kane ka sienjam ba ngin khang ïa baroh kito ki tourist taxi kiba ju wan na kiwei pat ki jylla. Ngim ong ïa ki ba ngin khang ban leit sha Silchar ne sha kiwei ki jaka, em. Hynrei tang sha kito ki tourist spots. Te lada jia ba kumba phi kylli ïa nga mynta ba kan jia aïu lada ki leit. Em, ïa kata ngi la kyrpad ïa ki, te ki lah ban kitkhlieh ïa ki. Ngin ym don jingkitkhlieh ei, ai ba ka government kan shim ïa ka jingkitkhlieh. Mo, lada don jingjia ei, hynrei ma ngi ngin ym kit don kano kano ka jingkitkhlieh. Bad nga ngeit skhem ba kine ki tourist taxi kiba ju wan ban ferry lane ban kit ïa kine ki tourist kylleng kylleng jong ka pyrthei hangne hapoh jylla Meghalaya jong ngi, nga kyrmen ba kin sa comply lane nga kyrmen ba kin sa kohnguh ïa kane ka jingkyrpad rit jong ka association ka jong ngi. Kane ka dei ka jingduhnong kein, namar peit phi hap peit bha ba ka sorkar Meghalaya lei katba ong ka Assam ka ngeit beit. Nangta pat ki company ruh ki bun ba dei napoh Assam, napoh bar beit kein kine kiba wan trei mynta hapoh Meghalaya. Kan duhnong bha namar balei shisien ba la implement biang ïa kane ka RTA, ïa kane ka Reciprocal Transport Agreement, mut kine ki companies, kine ki kine ki companies, kine ki service ïa ba wan napoh bar kan, kine kin hap directly refer beit shapoh hotel ne shapoh jaka depot beit kan. Namar katkum ka RTA ki don beit da ki depot, ki don beit da ki depot. Hynrei ma ngi khlem ong hapoh depot ne hapoh ISBT, ngi ong tang hapoh hotel. Mo, te kata ka dei ka RTA mo. Te ka sorkar pat ka long ba kam don kata ka political will ne ka will ban pynlong, ban pyntrei noh ïa kine ki ka act. Namar ba ka ngi la dep katno sien shuh, lai sien ne saw sien mo. Ngi la dep ai kajuh shi kajuh, ngi la dep kren kajuh shi kajuh, bad u CM ruh ngi la dep pyni. Te ma u ruh la dep ong ba peit, ngi la dep pyni ba hangne ki don kita ki amendment ba phi lah ban leh, phi lah ban change ki numbers of permit ruh. Namar ba katu ka dei naduh 1997. 1997 ka dang duna ka kali ei. Hynrei mynta te ki la bun, te ngi lah ban pynkiew noh ïa ka permit ruh kan. Kam don jingeh ïa kata. Te khyndiat mo, ha kaba ïadei bad katu ka khyndiat na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba ju leit shapoh airport bad ki para nongñiah kali kamai baroh. Ha kaba ïadei ba ïakren i Bah Cyril V Lyngdoh mo, i ong ban ai subsidize ha kaba ïadei ban ïakren u Adani hangtei hapoh ka airport hapoh Guwahati. Hynrei haduh mynta ruh ïa katu ruh kam pat urlong. Ngi la shong lai sien saw sien kam pat urlong. Kine kiei kiei baroh khoit ki dei beit ki jingpynthame, ki jingpynsdang ban pynlip ding ïa kane ka jingïakhih jong ngi ki nongñiah kali kamai. Bad nga ong ïa phi ha kane ka por, ha khmat ki khmat jong phi ba ko sorkar, wat lehkai khun jingïalehkai ïa ngi ki nongñiah kali kamai tourist kiba dei napoh ka jylla ka state kaba ïeit jong ngi. Lada kaei kaba ngi thmu ban dei ban ïaid, ngi la na baroh shi katto ar snem mynta kumba ngi khun ngi ong ba ngi la ïaid da ka akor ka burom. Hynrei kata ka akor ka burom na ka liang ka sorkar kam don. Kaba kut ka long beit ba 26 tarik ngi ïakynduh ïa u Chief Minister, ka long beit na u ba u ong ba soon we will call back. Bad ngan ong ïa phi te, ngi la pynkhreh mynta soon ba ngin ïoh ban strike noh ïa kita ki tourist spot kiba tang ïa ki kali kiba na bar jylla ba kin bit ban rung ha ki tourist spot. Bad kaei kaba ngin ong na ka liang ngi ki nongïalam jong ka Tourist Taxi Association baroh khoit jong ka Bri Hynñiewtrep, ka long ba ngi ngin ym lah ban ong ba phi wan hangne hapoh ka jylla jong ngi, ki nongjngohkai kiba wan ha ka jylla jong ngi ki dei beit ban shim kali da ki tourist taxi kiba na jylla ka jong ngi, ym da kiwei pat ki kali kiba na bar jylla ba kin rung hapoh ki tourist spot. Bad hadien 16 tarik, ka 16 tarik ba ngi la buh ïa kane ka strike, ngin buh khlem buh por ïa kane ka strike jong ngi. Lada ka jia ka long kumto, ka sorkar ka dei ban kitkhlieh ïa kane ka kam. Na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai ka long ba ngin pynkhreh lypa ïa ki kali, ba lada ki tourist kiba wan da ki Innova ngin pynbiang ki Innova, lada kiba wan da ki Sumo ngin pynbiang Sumo, kiba wan da Traveller ngin pynbiang Traveller. Wat pynbieit ïa ngi da kita ki scheme kiba pher, namar kito ki scheme ngan ong beit directly ne, ki prime kiba kali bapher bapher kiba ngi dei ban ïoh ngi kum nongñiah kali kamai hangne, kiba dei hi Khasi, ngan ong beit kata ki driver Khasi, ki dei kito ki prime kali prime kiba dei ki dei ban ïoh ma ngi Khasi, ka long beit na mynta u trai ri ka dei ka jaka set sem syiar sem blang, balei nga hap ban ong kata, namar kiba la ïoh mynta kito ki prime ruh haduh mynta mynne don kiba la ïoh lai bnai kim pat ïoh kawei ka trip ruh. Ta ka daw nga hap ban ong na mynta u trai ri trai muluk ka dei ka jaka set sem syiar sem blang, na mynta u trai bar ri ka dei ka jingïoh nong bad ka jingpahuh pahai kaban kin kamai sahuh ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong, ka jylla ka ri ba ïeit ka jong ngi. Nong ta sngi ka jingïakren. Kane ka rai ka long ba hadien katto sngi kiba ngi la dep pynlong ïa katto ka jingshong kyllaiñ myngor, kumba ngi la pyntip sha ka sorkar ba shi taïew ngin ai por. Ka jingai por ka sorkar ka long ba ngi la pynkut mynhynnin ka sngi. Te mynta ka sngi ka rai ka long ka ngi shong lang ki nongïalam bapher bapher hangne hapoh ka jingïalam jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Ka rai ka long ba ngin shim beit ïa kato ka lynti ka long ba ngin buh ïa ka strike naduh 16 tarik mynta u bnai. Kiba ïahap beit kata ka strike kan dei beit tang ki tourist spot, ym sha kiwei pat ki jaka lane kine kiban ong ba na Guwahati Shillong mo. Kita ki lynti kin long kiba ïaid beit ïaid lynti, hynrei na ka liang jong ngi, ngi kum ki nongïalam jong ka nongñiah kali kamai ka Bri Hynñiewtrep, ngi la shim ïa ka rai beit ba ngin pynlong beit ka strike tang ha ki tourist spot khlem da buh por, tad haduh ba ka sorkar kan da khot ïa ngi, ngin sa peit pat da kawei ka lynti ba ngin ïaid shakhmat. Kata ka jingrung ka jingmih ka long beit ba ngi ong ba ngin strike tang ïa ki kali ba na bar ka jylla, ym ïa ki trai jylla jong ngi. Hynrei kumba ngi ju ong ba ka por ngi pan ngi dawa ïa ka tourist spot ban ym shah shuh ïa ki kali ba na bar ka jylla. Te ïa kata ka jingrung jingmih jong ki kata shapoh ki tourist spot pat ka long beit na ka liang ka jong ngi ki nongïalam jong ki Tourist Taxi Association bapher bapher, ka long ba ngim kwah ban kitkhlieh, namar kumba ngan ong ne kumba 26 tarik ngan pynshai khyndiat mo halor kata ka jingkylli jong phi. Ka long ba ha 26 tarik jong u bnai June ngi la ïakynduh ïa u Conrad Sangma, ngi la ïakren halor kata kum ki nongïalam jong ki nongñiah kali kamai, ngi la ïakren ha kaba ïadei ba ong ba ngin khang ïa ki tourist spot, te u ong na ka liang jong u, u ong ka long kumno lada ngi pynkut noh tang Khanapara. Mo? Te ngi ong na ka liang jong ngi, ngi ong ngi long ba kloi ban leh kumta. Te u ong halor ba ngin ïakren ïa kata pat, u ong u Chief Minister Conrad Sangma u ong ba kit khlieh noh phi ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ngi ngim dei ka sorkar, ki nongñiah kali kamai ngim dei ka sorkar. Ka dei ka kamram jong ka sorkar. Te ngi pan ïa kane ka long ba kane ka 16 tarik ngin kren shai beit hangne ba kan long kum ka jingpyrshang kaba rit. Lada ka long ne kam long, mo, kam ong ngi ong ka strike, tang ba hooid ka dei ka strike, tang ba kan long kum ka jingpyrshang kaba rit, 16 tarik shaneng jong September, ngin khlem da buh por ïa kane ka strike, bad lada long kaba lah ngin peit ïa kaei kaban jia ban long te, lada ka sorkar ka khot ban ïakren noh, te na ka liang jong ngi ngin long kiba kloi ban ïakynduh bad ka sorkar ban ïakren halor kane ka mat jingdawa jong ngi. Ba ïa ki tourist kiba na bar ban ong noh lada ka don ka strike mynta. Ha, ïa kata ngin ong ïa phi kan don, ha kum kata ka dkhot kan don bad kata ka jingktah, hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong beit kumne. Lada ki tourist kiba wan namar ka jylla, ngin pynshai ha kane ka por. Khamtam ïa kito ki jaka ïing basa mo, ïing basa kine kitai kiba la book lypa, kiba la don ki tourist kiban wan ha kine ki bnai September. Te ngi pynshai sha phi ruh ha kane ka por ba na ka liang jong ngi ki association pher pher kiba don jong ki tourist taxi, ba na ka jylla ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi, ngi ong ba lada ngi pyntip lypa ïa kane ba phin long husiar, ba phin ïaid shakhmat lane ban booking lane katai mo, ngi la pyntip ïa kane shi taïew ar taïew shuwa, ka shong pat ha ki keiñ lada ki ong ban wan, ka don ka jingthut. Tang ba lada ki ong, lada ki mut ban wan kine ki kali kiba nabar ka jylla, kiba mut rung shapoh ki tourist spot, ngi kyrpad ïa kine ki tourist kiba nabar ka jylla ruh ba kin shim beit, lada ki poi hapoh Shillong hi kin shim beit da ki kali ki tourist taxi kiba napoh ka jylla jong ngi, kiba dei hi ki local nangne. Te khyndiat hawei dei ba. Hei, na ka liang jong ngi dei ngim donkam shuh ban kren ïa i Bah Paul. Namar kumba phi pyrkhat ba ki tamasa shobha ki la jan wan. Te ngim kwah ban ïakren ei shaphang i Bah Paul Lyngdoh, namar ki, kumba phi tip ki tamasa kiba pher bapher kin sa wan ne ki bnai ban wan. Te ngim da kwah than ban kynthoh than ïa kaei kaba i Bah Paul ba kren, namar ngi la thait ban ïakren. Bad na ka liang jong ngi ruh, kum ki association kiba pher pher kiba don hapoh ka jylla jong ngi, ngi donkam ban pyni da ka kam. Namar ka thma ktien katto ka la kut. Ka jingkren kaba jong Bah Paul ka long beit ba tang itai kyntien. Namar ha ki por ki mynshuwa i ong ba nga wan hangne kum na ka mandate jong paidbah. Te ngi ki tourist taxi association ngi dei kiei? Ngi dei ki mandate jong phi, em. Te lada phi sngew ban ba ong ba, ba phi ong ba kan ktah ne kan kyrtoh ïa ngi, phi la dep kyrtoh nyngkong. Ngam kwah ban shai kham bun, hynrei na ka liang jong ki nongñiah kali ki tourist taxi association ka long beit ba ngin ïaid shakhmat halor kata ka strike 16 tarik, bad ngin pyni sha ka sorkar ba ngi ruh ngi dei ki, ngi don bynta ha ka tourism ba ngin ïoh ban lum, ban ïalam hi da ngi ki tourist ba wan kai sha kane ka jylla ka jong ngi. Ka bud lada kine ki tum. Em, shim peit mo. Em, pynshai bha mo khyndiat halor jong kane. Ka long kumne ba ïa kine ki tourist kiba wan nabar, kine kiba wan nabar ei ruh. Ïa kine, ngim ong re ba nai wan shuh shane. Mo, ngim ong re ba nai wan shuh shane. Ngi kham khang re, ngi kham khang re ki tourist ei ruh, ngi kham khang re ki tourist na ïano ïano ruh. Ngi ong peit ngi khang beit tang ïa ki kali. Ki kali ruh kim, ngim ong re ba phim dei ban wan shaduh sha Shillong. Hynrei ngi ong phi dei phi lah ban wan haduh ha Shillong ne shano shano ki spot, tang ba phi dei ban sangeh noh hapoh hotel ne hapoh ei ei. Nangto pat phi dei ban shim beit ïa ki kali local. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi mo. Te ka halor katu ka jingkren jong Bah Paul ruh ka long ba ka la long noh ka jingkren khyllung. Katto sien, katto round ngi la shong meeting. Ym dei tang ba u Bah Paul ruh, hynrei u Bah Cyril ruh kajuh hi. Ngi la shong meeting lai saw round, ngi la shong meeting lai saw round, ba ngi la pynshai naduh nyngkong ba ngim dei ba ngi kwah ban khang ïa ki kali ban ong beit ban entry shapoh Meghalaya. Hynrei ngi ong, ai ïa ngi ba kin poi haduh ha Shillong ne haduh ki hotel shi ei jong ki, nangto pat kin rah beit tang ki kali ML, ki tourist ML. Kata naduh nyngkong. Hynrei ka jingkren jong Bah Paul ka long ba kito ki meeting baroh khoit ngi la ïa shong katto sien ruh, u khlem review, ki khlem review, ki khlem sngap, ki khlem ei. Ka la shu long noh tang ha lyer. Te kam don jingmyntoi ei shuh ïa ngi ruh ban shu ïakren shi kren bad u Bah Paul. Namar balei u pynthame artat, u pynthame bad pynbakla ïa ki paidbah baroh. U pynbakla paidbah baroh da kaba ong ba ngi ong ban khang. Ngi ong ban khang ïa ki kali ba nabar ban wan shapoh Meghalaya. Ngi khlem ong kumta, ngi ong wan shapoh Meghalaya, tang ba sangeh noh, ngan ban beng shisien, sangeh noh hapoh hotel ei, na hotel ngin sa pick up beit ma ngi ki locals. Kan long kumba long shapoh Sikkim. Ngi la ban ïa kata, ngi la ai kane ka RTA ruh, ka Reciprocal Transport Agreement. Ngi la pynshai shipor ba ngi la ïa shong meeting ruh. Bad na ka liang jong u jong u CM Conrad Sangma ruh u la dep ong. U la dep ong ba kan lada ka don ka backlash ei na ka poh Assam ei ruh, are you ready for it? Namar ngi la dep ong ba ngim dei, ngi ruh ngim shatei, ngim da leit than re shano shano. Lait noh tang ha poh hospital Apollo ei, airport, nangta poh railway station, Paltan Bazar, bad poh Khanapara. Tang kita ki lai tylli ki jaka ba ngi shait leit ba. Mo. Te ïa ngi ruh ngi kloi. Ngi ruh ngi kloi ban shah leh kumta. Ba ngin ym leit shuh sha kiwei kiwei ki jaka. Ngin leit beit haduh itu i spot ne itu i hotel ne itu i jaka ba ngi don. Nangtu pat kin sa rah noh ki Assam ruh. Ngim don jingeh, ngim don ïa. Namar jia ba kine ki tourist ki leit sha ki tourist spot eh, ki trai wada. Peit ïa ki tourist lei, ïa kitu ki tourist ha katu ka sngi naduh ka 16 tarik ngin sa pynbiang hi ma ngi ki kali ruh. Lada ngi hap donkam ban exchange ka kali namar kane ka strike, kane ka jingïakhih kam dei ka first time. Kam dei ka first time ba ngi la ju ïakhih kumne. Ha ki por ba la dep ruh ngi la ju ïakhih ha ki, ïa kane ka ban pynkiew bai kali. Ngi leh kumjuh hi ïa ki tourist ne kine ki passenger kiba wan, ngi phah hiar noh nangtu ka kali Assam bad ngi kit noh da ki kali ML sha ki jaka ba dei ban leit ma ki. Ngi ai kumjuh hi, lada ki wan da ka kali Swift ngi ai hi da ka Swift, lada phi wan da Innova ne da kaei kaei ruh ngi ai ïa phi da ka Innova hi. Te kam don jingeh ïa ki tourist. Kane kam ym don jingktah re ïa tourist, ïa ki tourist kiba wan jngohkai, kiba wan kai. Hynrei kane ka dei beit tang ïa ki kali. Yes.